Ka Singer and Dancers Association sa sin pat ka khot bat we re kinong shot ba kinong rwai ka briu hinyo trap she ka jinyo kop rwai ba ka jinyo kop shot ya ka blatep kum ka Singing and Dancing Superstar Season 2 ka association ka tho ru ba ka jing penlong biang ya ka ni ka jinyo kop rwai ba ka jinyo kop shot ka de namar bala bon plat ki bla kerpat ikinong penyai ka association ben penlong biang ya ka ni ka jinyo kop ya ka audition na kabenta kini ke jinga kop rwai be ke jinga kop shar un sedang na do ka arpo artrik uno pra araja arpo lai hado ka pratrik urempang araja arpo saw lingba ka online ha ka bayi ki points on kenyo po na kinong bishar but lai po na ki views but ki likes kat bayi ka semi final part un sedang na do ka khandai trik urempang araja arpo saw hado ka arpo khandai trik urempang araja arpo saw lingba ka online be ki point ha ka semi final on ken prapo points na kinong bishar but arpo points na ki views but ki likes Nakabenta ka audition kinong benta kim don kaman siu AA hindoy dari ki syajit syaka semi final round kin happen siu syajar tingka na benta ki barwai marway leni ki beshat marway but arajar tingka nakabenta ki barwai arngut syajrong leni ki beshat da ka kinhun ya ke grand final jong ni ke jeo kop barwai be ke jeo kop shar on pelong ha ka khatway trik ujemang araja arpusaw da ka ba perform live haloren san Ki kusnam na benda ki nong job ha ki jinyo kop ruai ki long. First prize, shilak tingka ringkat ka sernon. Second prize, sanpo hajar tingka ringkat ka sernon. Third prize, saupusan hajar tingka ringkat ka sernon. But chipotli ki consolation prize. Kumjuru ka kusnam na benda ki nong job ha ki jinyo kop shat ki long. First prize, shilak tingka ringkat ka sernon. Second prize, sanpo hajar tingka ringkat ka sernon. Third prize, saupusan hajar tingka ringkat ka sernon. But chipotli ki consolation prize. Shu ka bakham so tanat ka long baki nong job ha ka jinga kop rwai ki niyo Ïakhun banyakhon ya ka audition na ka benta ka Indian Idol season 15 kat baki nong job ha ka jinga kop shar ki niyo Ïakhun banyakhon ya ka audition jong ka super dancer na ka benta ki jing tip ki bakham nya ki nong shim benta ki la ban telefon ha uni mobile number khandai lai nriu nru saw khandai nyo khandai san san